Blayo menjur ka pinmenda hapdeng jongi lembagini gikon. Nganges kem bakane ka jingyalong kawai jongkini gi arngut gikon la menjur lupa da ujisu da ublay bad kidang shukongu iya kane ka jingkot ka jongo blay. Tongiru nginang ya kongu da ka ba Kyntiew ya gi donut ya ka men siam jongi ha kane ka Eucharist ba kuit ba ka bor jonga jinkinia ba kuit jongo Jesus Christ kan pen scam yaki ban yuroid ya ubamen ha kano ka dur ha ka jingim jonki lembaga negi Eucharist ba kuit nga ngi duairu ha kane ka por naga binda kikimi ki pa jongi Balari Syiemlieh balaklat naga binda Aristarchus Marwain ba shilbendi Syiemlieh ba kumjuru naga binda baro kiba Yem kibadon haki kasem jogi hagni kelipmat idwaru nagabinda I ches Kharbani batki kasem baro kawai ko himen ko para nginang duai daga jingriyo bale hagni ga por baga ne ga jingkinia kan long shisha ka jingkinia ka bakoi nagabinda kinigi kon ha kerteng upa badukon badumen simbakoy. Amen. Kajingai jung utrai jung yu Jesus Christ. Bad kajingi jung uble. Lem bad kajingi asilak jung men simbakoy kindon reng God bad pi. Reng God bad piru. Kohimen ko para kapop kalawan rung ha ka perte lemba kawe ke yinga sem bala tamsneng ke yinga sem jongu Adam bat ka im bat lemba ka jingkongu jong kawe pat ke yinga sem jongu Joseph bat ka Maria uble ula pinduno ya kapop jonga perte lemba ujisu haba man la ki yinga sem ki kongu ya ka saindur ke jongu ble ngidang pindu ya ka pop jonga perte da ka jingya trailang badu jisu hagani ke limap kini ki arngut ki kun khila minjur ban pinduno ya ka pop kabala ban wanrung haka jingim jongki lemba ka jimpan bor jongu jisu lemba ka ne ka Eucharist bakuit lemba ka sakramen jingkan di Kurim tongiru nginang menjur badu jisu hagani ke limap ban pinduno ya ka pop na ka jingim jongi lese ha ka yai ki yang jongi ha ki kran ki khana jongi ha ka jimud dor jongi ka jimbar kha jongi ka jingle jongi born sin ngila yai light na ka ta ka jingya menjur badu jisu ban kongu ya ka pop ha ka ne ka por tongin sangeshi por rangkat bat ka ne ki ying bas ka sembati mai rangkat bat ki kon samla rangkat bat ki inga sen jongi baro ka wai da ka ba ya solang bat ki inga sem Nazareth ban pan bor halor ka pop ka badon hapo jongi bangin dupla ban job halor ki pop balong ki bakui ha kani ke kelip mat Kotrai jisu ngipan map name nagabinta ki pop jongi shimet ngipan map ru nagabinta ki nikikun ladadon kano ka pop ka bakim kin mau neki bakile kim pat laban sautu pamenam map yangi nikikun samla pen kud yangi vai bangin dupla banlong ki kun ke bakui daga bor janga snam jame nga plam how play badon bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun daki jim parakat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle palat janga daki jingle palat janga daki jingle palat pakrao e janga namar kata ngakar padia ka Maria bakoi kabayaisa ka teisuti yak yangel bakiri koi badiapi ko himen ko para banduai na kabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baro ni sene yangi badandala map igi pop jangi
Unialam yangi shaga jingim bam jekut. Amen. Jingamen Namar Kabor Badka Jingamen Jungabaneng Kadon Hapadeng Jungi Inang Kot Karpad Yaga Burom Junga Bele Ben Yar Halo Jungi Padin Kyntiew Burom Yau Bele Lembaga Jingim Jungi Kadbangirwai Yaga Jingrawai Burom Niduai Nagabinda Kajingtumu Jong Kinigi Kun Kiban Salang Kaway Dagasakramen Jinkandu Kurim in Dagasni Niduairu Nagabinda Kibayit Batoin Junkie Bara Arngut Kimdon Uppa Bad Balari Omdon Kimigipa Niduai Nagabinda Junkie Nagabinda Benjamin Marngar Batkumjur Nagabinda Aristarchus Bad Shil Bandi
But ni duairu nagabinda baro ki jingtumu jangane ki ingasem duai nagabinda kami jangu Gilbert Ellis Mary Kharbani. But ni duairu nagabinda baro ka ki himmen ki para ki bala yai kershan yaki ni duairu nagabinda ki bahingasem bala penslori gini ki kon ban Kyntiew syak kane kaburom kabautrayu labu nagabinda jangi Iduai nagabinda baro ki kur ki badon hangne kur Syiemlieh kur marwain kur marangar kur Kharbani baro ki bawan ban saki bat ben duai nagabinda gini ki kun ai kinang yo ya ka jingai ka jingkor ku baro halo jong ki minda kum juru baro ki jingang nur jangi nginang aiti hauji suminda to shash kori ge jing do wai jongi ko trai bad ha ge jing spoon jamme to tese ya ge jinga e jamme halor kini ge shakri jamme u Gilbert Kharbani but Balari Syiemlieh ba da ka ba pinyaso lang ya ki khakamat kaduan jamme en penskem yaki ha ge jinga et markaliang da u kris utrai jongi u kon jamme u ba em bad basen shar but me ha ge jinga lang kawe jonga men siem bakoin Ublay, Junom, la Junom. Amen. Kajingpule naga kitab Genesis. Kalanong kabaningkong kadukot kabaat pun riu hadut lai puwe. Nang ta ublei ulaong. Tong yen Ïathoh ya ubriu ha kadur jongi uban ya sriem yengi. Ai ken long ken rat halor ki dok kha hadur yau halor ki sem ka sun halor ki jingri halor ka khendau baro Pat halor ki kinja bapar baro halor ka khendau. Kumta ublei Ïathoh ya ubriu hakadur jong uhi hakadur ublei ken Ïathoh ya u. Ïathoh ya ki shenrang bat kentei. Ublei kerku ya ki bat ula ong artat haki. Tunang kha tunang roy tu pendap ya ka khendau bat tu pendem ya ka. Tulong kenrat halor ki dok kha kaduriau, halor ki sem ka sun, bat halor ki kenja ba em ba ki halor ka khendau. Ublei ula ong pat, hakmi, nga ai hapi ya ukenja dieng baro, ubapen mi sembai, kat ba don hasla khendau baro kowe, bat ya ukenja dieng baro ubadon sembai ha usok jong u. Pinsa penlong jingba miyaki, haki merat baro haka kendau, haki sem baro ki bahasun, haki kenja bapar baro halor ka kendau, bat haki badon jing em baro lin. Ngala ai ukenja dieng jerngam baro banlong jingbam. Kaktien jong utrai.
utrai utabayan hakilan ti jong mat men yo ikikun kikun jong mi tu men suk ha ka jing so ka Jerusalem suk long ubriu ubashem ting utrai utabayan hakilan ti jong na kajing pule na kasiti benengkong jong Petrus kelenong balai kedekot we du kendai pi ki kentai pi dai pan kongu yalaki tengah kumba lada don giban pat nge chakatin jong ga gospel en yo pen nge ki klem jinyalap ndrei daka ka akor jong ki tengah jong ki Kyntiew pek ya kajing kuit kajing ting buram bat ka akor jing im jong pi kajing nap ban le jalani habasat snyu habadeng kailak sier ne habakup basem ruspa kam de yapi kariam ka be jong pi kalong kham tam ka akor bari jong ka donut kapapau kajing bahabreu bom kela jong kajing yait kayeng bat kajing bajai jai bat basida hakmat ublei kane kapakordor shisha kikintai bakuit menhendai kasyaj riam hakane karukom da kabashania ah ublei bat da kabakongu yala ki tengah kum kasara kabala kongu burom yau Abraham da kabakot kenrat yau pilong ki kun kiti jong kalada pile ya kabadai ba pem syapting ya kano kajing kulmar pi kirang baru pidai ban em tibriu tiblai bat lagi tengah le don burom ya kekentai bakalong kejaj betelot Hendrai kapayo pateng kumju kum mapi ya kajing jong kajing im lada pile kumta enam don kaban penwit ya kajing duai jong pi kadu kadwai toyalong kaju kajing mut kibas ngeolem kibaya it kum sipara kibas bun mensim bat kibas ngeurit Wat ju siu keliang da kabas niu ya kabas niu. Lane da kabak kren beng ya kabak kren beng. Pinban to penpai keliang da kajingker ku. Ya pi lakot ban le yakane ba pin dubyo pateng da kajingker ku. Kaktin uturai. Sebayang Alleluia
Kau dan rengkat bat pi Ringkat bat piru Ka jing pule na gospel bakoit kat kum o Matthews Kaburomami kutrai Kato kenengot ki Farisi ki lawan syau bat ki latenju yau da keba keli. Kabit nem yau breu ban penlaj yala katengah na kanu kadau. Ujisu la jebab. Pimpat shem pule ya kane kajento. Ha kabasdang unong tau la tau yaki shenrang bat kentei. Bat ularai na kane kadau ushenrang uni no yalau kpa bat kakmi un yaso lang bat la katengah bat ki arngut kin kalalong kawe kumta kim long shu arngut hanrei kawe namar kata ubriu umde ban panyaklat yakaba ublei u pen yaso lang ka gospel utrai Kajia roya miku Kris Kohimen kopara baid hautrai Jesus Christ minta kasngi ngidon shisha kadau jongka jinkumen namar jonkine armut ki kun samla Gilbert Kharbani bad Balari Syiemlieh ngakit bok kerwiang yapi nagabinda ka jingslur ka jambi ban wan hakamat ka duan ka dupat ban pan ya ka jimbit ningkong na ujisu ban poi sya ka poi ka poi men ban pediang ya ka jingkor ku na utrai kani ka longa lindi babhatam khaba man ki kon samla ki deben bud ha ka jingim ka jongki pan jimbit shua na utrai lemba ka sacrament but kohimen kopara kadbang ipuson siapang kanega sacrament Kyntiew Kurim ngidon bun ki baro kabawan haga jimut ka jangi kabawan haga donur jangi namar man paiwei mangi ngishong hangne ngisnotu ya ka jinkar dor jang kanega sacrament haga jingim ka jangi namar kade ya kanega sacrament kapelong iangi vai ki kun jongo belai de lempa kaneka jingkandang bar ke jingkui jongo kaneka sacrament nginang yo ya ki inga sem kabakuit kabakandang bad ha kata ki inga sem kabakuit kabakandang nginang yo ya ki kun bad kadang jia ya ka jingroi jongi jait bendrio kumba uble u angnud kumba uble ulatmu banjia haka jingim jongi kun jongu but haka ni ngi kadba ngi wan yang saki nagabenda kaneka jingelong kawai jonki ne arngut da kaba penshisha but pla hakama jongi yaga jingid ka jongi kade ka jingid jongu Chris ka wan ka bsiap yaga donur ka mensiam ka jonki ude uble utrekam umensiam bakudu trekam hamallaki jimpla jangka jingit bad ka jingya kendu jangka jingit bad ka jingya menjur da ka ba pension nongrim halor kaneka jingit ban ngi sautu haba ngi pla ya ka jingit jongi kadon ka jingya menjur jong arngut ki donut arngut ki mensiam bakia long kawai
ngidon artili ki kemat baro mangi ngidon artili ki kemat but ngidon haki kemat jo ngidon ki peleu kemat but habang ngidon kam ban pe shano baro artili ki kemat ki pai sumudur lada ki peleu kemat jo ngi iwe kawai pe shakamon kawai pe shakadiang ki briu kin sngo perla ya kum keta ki jimpe jongi but ki ong pe uni ubriu udon jingduna ye pe tia ke rukom ba upe Henry habang ngi pe baro ar tiliki kemat ke peleu kemat jongi kin pai shakata kalia but kane kalong ke jingya menjur ke jingya terli ke jingya menjur jongi kemat ke inga sem jongi ro kalong kumne hawa uwe shinrang but kawe ke kinde ki along kawe ki peit khaju ke liya lada kistang ban peit sha artili ki liang hangda kintau artili ki lindi but kata ke lindi kanum pelong yaki ban yakendu ke jingya kendu kadang jia hamalla ke jingya menjur kumjuru lada pistang ban yam kawe ke kemat marwe kam juyam sumudur lada pistang ban snotu kalau mi yaki umat naki kemat jompi omde tang siliang kemat baro artili ki kemat kistang ban yom maad ka kemat marwe kamla banong ngas ngosi palat pis ngap jarno ya ka kemat kadiang kamla banong ya ka kemat kamon pisus ngap jar ngan sayam manga henre baro artili ki kemat kan stang ban penjau umat hakaju kapor kene baro ka peni shai kadar hangi haki inga sem jongiru kadon kane ka jingya menjur but ka jingya snautu but ka mensiam ban it lut but khaba ngapuson syapang kini ki ko namar ngai tu bhaya kini arngut namar balari along coworker jonga retreat center nadu ka por kalastang ban yajan but ka retreat center but kalalong ka ba faithful kalalong ka bala ban shania but ngala yo i halaki jongi kemat ya ka jingoroi mensiam jonga man gasngi ngala banong kabalari kalong kawaina ki kon samla kaba peni shisha ya ka nuksa baba nadu ka por kala yarung da kot haka ban ya trailang but ka retreat center banya ki wei pat ki coworker baro le se kaladon ka jinglong ka ba kerpa namar kala yomad ujisu kai ke jingya per kala wansha ka kalong kala stang ban yomad ujisu nadu ka por kala stang ban yomad ya ujisu kaladon ka jingkala ha ka jingem jongka haba kala yomad ya ujisu kala stang ban ai kliang but kalau stang ban penbriang kata ka jingi bi jonga jingi do kris ka ba kala yomad shau samla jonga bad ka jingelang samla ba bhatam kalong kane shisin bang yomad ya ka jingi do kris kata ka jingi kade ban sle ya ka donut na ka jing sle jonga ta ka jingid iwei pat ide ban yomad badu Gilbert ru la yomad bad bunsin Gilbert ru kwa ban long da kot jonga cover kar ngala ong apshua namar pi baro arngut pilong yalang samla le se kibriu kin seperkat kumno tengala pinsange ya u Gilbert da ka ban rung da kot ha ka cover kar namar ngi kibriu ngi don hala ki jongi jimbishar tenganum kwa ban bu kano ka jimbut nam ya kine hadu banda poisha ka kerdan jonga jingunde Kurim ngala ong Gilbert apshua enda lade pe to pinsolong pura jonga jingya trailang part ka retreat center ngat kin mau hagap shisin ula kwa ban wan Bible study habang idon Bible study ula wan pan father ngalle kumno bad umensiam ba kudula persad yangi apshua Gilbert namar kibriu kinong kumno lada pe baro arngot piala omdai namar ba kilong ki basniu henre bun apden jongi ngimdon ki kemat babha te ngila ban perkat kat bangimon te ngila ban yada yaki ngila ong apshua ba do kumjuru haba nga puson ya ka jingim jongine arngot balari man ka por ka ba wan ban pla eki pop jonga ka ja umat nadu ka por kala yomat ya jisu
kamju plapop kalam sausi halakapop ka jingkala kabamot basisha ka peni barabor nginum yo jingkala kabamot basisha ladang ngim yomad ujisu namar ngilaban yo ikibru kiba im kadba mon but kumjuru kai kaba ngalaban yo ikalong kala shashitom she gave prize to Jesus kala bu jisu ningkong haga jingem jangka but kadau kalong man ka step nadu ka por ngila hikai siya pangga jingkardor jangka yukirish bakuit kawan minalad nong spa la kriyatne la slapne la shitne kala yadlindi kala wan shimenda mas man ka step wadlada ka kirki banleit hikai school ru kamju pep mas habang ibun aprang jangi ki ba janru ngidon bon ki daw ban kiar na ka mas enre kala kein kordor jisu kum kini ki da ka peniayu ka kein kordor jisu ya ke ba kein kordor jisu those who keep Jesus is the important person in their life kinnum do jingerman but namar kata ka daw kala kein kordor yaw jisu kala buning kong yaw jisu haga jingem janga kala la ban hikairu yaw Gilbert ban yarung haka ju kata ka jinglong nadu ka por kala yo mad yaw jisu kala pha yaw Gilbert ro ban shimenda retreat ladangam bakala arsin belawan retreat denom de inner healing retreat kaba mut kala penkare lupa yaw Gilbert shwa bakin tau ya ki ingasen ka jimpen kare ba bhatam ya kani buna preng jongi ngi penkare ya ki ke baro habar ngi penkare bun ki ke baro kaba penshong nongrim halor ka jingsno ba janga parte henre kane ka kon kala penkare kala sauto kae kaba kongsan haga jingi kam mendoi ben ya yo ya usamla ne kam mendoi ben yo ulog ubam don ka jingtim burom ya ubale namarang ha ka bible ngi yo i kibryo ke bating burom ya ubale kilong ke baya peshibon na kibryo bam don jingtim burom ya ubale kae ka ba kongsan ha ka jingem jongi kalong bangi de ban long ke bating burom ya ubale ladang i pe saudong jongi ngila ban yo i bon ki inga sem ke bala jot ladang i wat ya ka daw ningkong kade na marba kim don jingting burom ya ubale na kata ka jinglong bam don jingting burom ya ubale kin stang ban im kalam ting ya ka sakramen kalam ting ya ka jingkular but kistang ban ya mon kin stang ban lekat bam mon bon gi inga sengela jot de namar te kum kita ki briyu kin lap ayu kin stang ban na pinkalang ding yaki daw barit baki pelong yaki daw barit kalong ka daw bakarao namar nakabenta jongki ublay donshu nakabenta jongki mano badon manga ngadon nga marway henry kibating burom ya ublay pat kinyo iya ujisu ningkong mindalarang ipet piki kimiki pa kibahinga sembaro pidang shong kam hadin kam jingai a personal space is given to them ya ke rukam bangila buru kumne kadai na marban pensautu minda ki shong hakama do but kidang kimju yoyi yapi haba ki shong hangne mano ba shong hadin jong ki kimtip henry kipe tang shaka duan but kidang yo bor naka duan kane kade balong ka jinglong jongi hakamat kino ki problem but ki jinge ngimte ben pai sha ki bryu ngide ben pai ningkong shawu nong tau ubala pin ko bor yangi ban yai ya kano ka kerdan lada de ka kerdan jongi riniam ne lada de ka kerdan jong ki inga sem kum kimi ki pa ne ki kon jongo bale ngi bakala barabor haga jingem jongi namar hakamat ki jinge ngi pai shano ningkong ladang ilong ki ba pai ningkong sha ubale sha ujisu nginom do jingermen nginom babe nginom snow kita ki jinge ba bon jongi kilong ki problem henry kitu ki briu ki kun
kiba pai barabo shau jisu yaki problem jongi kin kerlalong ke kindon ban Kyntiew kerdan man leki problem man leki jinge jongi kan kerlalong ki kindon kan kerlalong ki step kan kerlalong ki jingking ban kerdan kiu syakawai pa ke kerdan ka batimai enra ki bruyu ki bambu ya jisu ningkong ha ke jingim jongi man leki problem ki long ki jingking ki ba pinhiar hapo yaki pinhiar shapo yaki ka ba pinjot yaki ka ba pin sosi yaki ka ba pin jinjar yaki na kata ka da bon ki inga sem ki jot namar kimju don ujisu ningkong ha ka jingim ka jonki kimju bo ujisu ningkong ha ka jingim jonki kino ki inga sem ki ba ting burom ya uble kim dushu ban kalet yaka jing smai jonki yaka jing kular jonki namar man ki inga sen kristan ki stang naka duan naka jing menjur badu bele naka taka jing menjur badu jisu bad balengi klet yaka taka jing menjur namar u jisu donshu hakamat ka jingim jongi minta kasngi kadbangi puson yaka neka syapanga sakramen jingkan tu kurim kabakini ki kon kin pediang ngide ban puson yakane but ngadon gane ka kot jongu Francis says bakuit u Francis says bakuit ulong ubanang ba ban sneng yaki shikurim ubanang ba ban sneng yaki samla but udon bon ke baro ban kren ha lorka sakramen jingkan tu kurim kadbang adang puson ngan kren ayu nagabinda kini kikon ngalayo yaka jimpersad nakane ka kot ban ongkumni bad u Gregory Nassiansen bakoit hakaba u shim yaka jing ki kai jongu Gregory Nassiansen u Francis diseis bakoit u ongkumni shaki shitinga shikurim da kum kano ka jing shlur bapila ban dawa yaka jing kuit nakitanga jompi lada mapi piim haka jimbam koi kumno pin pan yakaye kabashim pim shim ai haki hatopi kwa yaki bakin long ki bakoi to long ki bakoi baki hangni ukran chapang bon ki inga sem ki don ka jingtarai suniyo ki jingtarai suniyo kami namarba kistam ban kadau yakti iweya iweipat ulogu nong den mappa pilong ka daw jong ka jingjot barok away kalok ka nong nadu ka por bangala shong bat me ngala jingjar palat namar ba ngam don jing sukshu bon ginga sangi jot kumne Henry u Gregory Nassiansen hakaba u Francis says u hikai u ong ladangi kadaw kti yano peishwa yalade habapi yong katanga jonga kam koi pideban puson yalade hatong along bakoi ban dawaya ka jingkoi bon sin ni dawana kiwe yakabang ngim treban penim bon apdang jongi ni dawa bon kiwe kiye ke baro yakabang ngimdon yalade shimet ngimdon nandang yong pideban long kumne katate kamla balong denyum day Henry kaya ka ba pideban stang ban dawa yaga jingkoi shisin ba pilong ubakoi ulog lada pikwa pan yaga jingkoi nakala kalog jompi tolong koi dia lada kalog ka pan yaga jingkoi na ulog tolong bakoi ha lupa kenapa pensa yakendu yaga jingkoi para mapi lem kumda kan poi shaka jingjot nangda u Francis says bakoid Ukraine Shapang u Louis bakoid janga France ulong usem kumno ka kami kala penkre ya u Louis bakoid ban kinjo ya ka kerdan janga jingkoid u Francis says Ukraine Shapang ka blanche kasem baba kala pendap hok ya kane ka kamera nagabinda usem Louis bakoid u kon janga kashay juong hawu bonsin ka blanche ka shait ong hawu Louis bakwit kadba udang kinna ka ong kumne
nganjin dakwa ban yo I yapi bapiyap hakama jonga kokon bayi jonga banya kabanga yo I bapile wat tang kawe ka pop bayap kakemi kala ong kokon ngas ngotenat bapinyap hakama jonga banjin dela pile kano ka pop bayap kakemi kala trang barabor ba ukun jongka ude balong kuit kikimi kipa ki de balong kumne henre banong kumne kakemi ka de balong kuit upa ude balong kuit bandawa ya ka jingkuit nakikon henre bunsin kaye kabang yo I kikun pate kimdon nuksa baba ye bandawa nakikon pide balong kibakuit nangda sakaway pat ka jingong jongo Francis says bakuit bat ka jingikai halor uramba kalong Ubriu ubamdon jingriu bale ulang umrad ubakor ubapenmen sao badu bamdon akor kiremba kinjin dekwa baki kurim jongki kinlong bariu bale namar klam ka jingriu bale ka kurim kalong kabam shong skem bat kalaban kelem ne pinto bria ya ka hoka sot jongka kabam mod kane kalong ka jingi kai happy Gilbert pide balong bariu balai hakane ga jukka bamenda omde baro kiramba henre bon giramba kim jukit kle iala ki ingase kane kalong ga jingur jonga bala ngayos ngo kumba saupo percentage jongi kinde haka kasi hills kameghalaya kilong kinde kalam upa kilong kemi kalam upa kabamut kadon ka kaba pinjin jar but pinmen sao but pinjot yaki inga sem jongi ki remba kide balom bariu balai namar suki pasuki kaya kabang yo I ka jingriu balai ka kelalong tangga kaspa jongi kende henry ki remba ki ba tre habar ki perkat ladang ngamde bariu balai ru kamlele ngapeit yaki inga sem Baki remba Gilbert pede bente rengat baki jingtrai jompi wadnum perkat ngapin biam ne kikun lese minda pinang ya it Marcel liang pidon ga jingit kaba shirhem suki pasuki pinstang ban ong kat banang yaw kamet ngatre shitom te ngam lap porshu naga binda uble naga binda ga jingduai hangda pinsastang ban kelot badai naga taga daw ko himmen ko para kadbang ipuson siya pang jingkar dor jong ka Eucharish jingim di Kurim ngidon kam ban pai shala ka jong ka jingim hadu katno ngalong ubariu balai hadu katno ngadon ka jingkwa balong riu balai lese nga kermen bait shwa bapin wat samla baro arngut lese pilabu ya ka jingdumo bonsin hakamat ka duwan ka dupat ko jisu penyo hanga ya uwayu samla babha uba riu balai pilar duai bonsin nga kermen bait Balari kumjuro Gilbert pilar duai bangan yo kawai ka samla bating burom yau balai minta kata ke jing duai kala urlong hakama jompi namarpi baro arngot pilom baba kat bangatip bad pilom bariu balai henre minta pide ben duai ayu pilayo badu balai ula jubab ya pi da ka ba pinyo happy ya u samla baba ka samla baba minta pide ben duai kumno minta pide ben stang banduai pelong ianga utenga baba utenga bariu balai pelong ianga katenga riu balai namar la wat ladaka nakata kada bonsin ki inga sem ki samla ki duai ben yo samla baba henre hadin bat ki klet ben duai pelong ianga utenga baba pelong ianga katenga baba habangi sange ben duai kumne pilayo samla baba pelayo ka samla baba henre pimju yakundu shu ben yakundu namar bale nga ong jing yakundu yakaba pio I khadu minda kan stang ban kala yakaba pela mudur baka Balari kalong pinsa stang ben yo I nalor kane kaba pio I bat pio mad dandon bun kie baro kabamla balong ru haka ju ka dur pinsa stang ben yo I hawu Gilbert ru
Hadu banda yoto ula pu samraki ula le jam yapi ula krenbha yapi ula wan jubab yapi hakano kapor. Henry suki pasuki pinsas tang ban yo udonru da kawai pat ki jinglong kaba pimla ban pediang. Hando pinstang bandong jisu wat lada kalong kumneru pelong yanga katenga babha baya ini baya isya ba pentengen ba pensno bha ba dem kosi hakamat kaduan ban penkala yauru kumjuru penkala yakaru hangdo banlong utenga babha bat katenga babha pidon kam yaka jingyarap na kaduan kadupat pe tursha jan yaka duan kadupat hangda pinsayo yaka jingir nangda shuaban pinkod perlong ro yaka inga sem jompi kumka convent but seminary kabamut pideben kabun mut kikun kadba ublewai omdeshu kumba kikun samla ki peit yaka juk minda ngim don pisa ngim don ki kam ki jam tongin pinduna no ikikun henry pide baro arngut pide benong ngin pidiyang yakikun ngin kau kon kadba ublewai kadba nang yo kikun pide ben perlong convent na pedeng kikun kinte jompi kin late long sister te pide ben stang ya ka training nadu ki ingasem pide ben train ru yakikun chinrang jompi banlong ki kilindo te kayinga sen jombi kade banlong ru ka seminary bad ka convent hakaba pelong yaki kon jombi baslor ban namar yaki kon jonga juk jombi kilong ki kon jonga new gen but let's say ki new gen kinum snotannad hadu kata yaka jinglong lindo bad ki rinium mano batte hadin katno snem let's say hadin arpos nem so duniem Henry ngakua ban bu jingmut ban ngakua ban buru ke jingkarpad hakama jambi Gilbert bad Balari na pedeng uwe ukun shinrang pide banai uwe nagabinda jongi MSFS tangam buk lupa uwe kun jambi omde tangata Henry uta ukun udeven yang hakajaka jonga habangala temen lahap biniat namar kasur jonga kan sange suki ude banlong unong yalap ude banlong bapait yaga retreat center hangne ne umroy to nagabinda kane pistang ban train yaga seminary kaniru kalong ga jingkarpad nagabinda jombi ha kane ka sngi burom jombi kadba pismai hakamatu jisu ngin pediang ikikon kadba aisne mame koblai to pide ban bujing modro ngin paru yaki banlong lindo banlong riniam ban late long lindo ban long iridium pide ban long rinium omde tang upa bat kemi pide ban ru donru ke jingriu bale kaba ki kun kin peit na pi ime nang no pio kat kane ka bor bat ke jinga ngaru ngakwa ban yo haba ki peit upa wat lada don bun ki jinge pilomba jai pilomba yaisha pilomba duai ba pinang bandem kosiyu namar u John Paul ba ar ba kuit ulayo mensiam balong lindo haba ulayo ya upa jongu ha ka shiteng sinya u dem kosiyu ba duai na kata ka ba ulayo u John Paul ba kuit ulayo mensiam balong lindo na ulindo shau bishop na bishop shapop sha ka jinglong rikui pinmi yaki rikui na kiinga senjumpi kane kalonga jingkot kane kadeka jingkwa jong ujisu na kabenda jumpi baro ai bau jisu unangkarku kardo yapi hakane ka por ni baro ki badon hangne ni duai kumjuru yaki bahenga sembaro kawe ka jingsneng kumba pioi kidang jingai napi nang jingai kindia wadnon tuklar palat yaki inga senjongi shisin balash kila shimdino iya ka jinglong longgupa longkumi wadnun tu kelar palat yaki haba ki don jinge barit haba ki don problem wadnum lay pasiaw o une ubrium longshu kitipi kin satipi kumno ban manage ya kata ka problem pimdai ban tu kelar palat piru pim don kamban maresha ki banno o kala ongkum ne to nganum imshu bat don kam ya kum ketai kam darap ya kajiaru ya kajia hapo ka kamera tia jombi
ba wat eki marjan jompiru kinum tip wat eki kon jompiru kin tip piton ka jingya per jingu maximum wan changi kilindo lada piton ki problem wat num leisha ki kur kimla ban le namar ki kur kilong paratolot kumapi eki inga semru kaju to wan changi ngin yara wat num ong yano haba ya yo jia piton jingye kaba pimla ban mudur te wan chau jisu wan changi ngin sayara ai kane kalonga jing stang jumpi nagabinda jumpi ngin kaprip elake kamat jongi minta in duai bau jisu un karku kardo yakini kikon unangai bor yakini kikon unam pensle yakini kikon kadba kipla daga jing slur bat kitte yak juban lak hakamat kaduan kadupat bakin long kikun kiba pinsyang nongrim yak jingem jenghi halor ka kejat jangga dim pana bakui kaduan jong Yesus Kristus banyo jingi banyo jingmap banyo jingisne banyo jingslor banyo jinga ban penyat yak jingem jenghi yak inga sem jenghi ko Yesus bait karku kardo yak baro hakne kelikmat enyaro ya utrai Yesus Kristus shua bangin perlong yaki ban pla bada pen bana yaka jingir jonghi ngakwa bau Gilbert uyang samba yang Gilbert paino shaka Balari bu yaka ti jombi halor ka kli jonga baduaino kerkuno yaka neka samla ka ba pipidiang kum ka tengah jombi kalong shisha ka tengah baro shijik baro ki bahinga semru ngakerpadi api sngaba rai ka ti jombi ai pin klein no ya kane ke jingang nur jongo Gilbert nagabinda ka Balari bakalain kane ka longa jingor ko shisha ka karpadi piru ban ruai te se umen siem bakui kotrai jisu kadbau ni ukon ukarko iya ka samla jongo ka ban solong ka tengah jongo ai bakan long shisha ka tengah kumba uisak ulatrang nagabinda ka kumbau Jacob ulatang nagabinda gereja kumba Abraham ulatang yaga Sarah bagane ka jingang nur jongo kalong ka basa iso bagane ka jingang menjor baka juman lak jongi hagane ka duan ka dopa kalong shisha ka banjino penslay ko Yesus nagasi jongo ni usamla semba jongo kane ki ingat sen kalong ka batkoy Uji sabi ay mo ya kani kikun daw ugin siyang bakuy jom penslay ko Yesu One man see Hapo temple One man see Hajing One man see ya uni usamla ya uba pila yalang samla nagabinda bon snem minda hakane ka sngi pen gandang yau ai ka jingang nur jambe baharo kanang poi ai nang ya jingkerku ai mensiam bakuit nang wan kiar halo jongu Pagkatao siya kaya kerdan utengah John Balari Pawuntaban Sumaria ka kumu Joseph Ula Sumaria ka Maria pada Jesus Bagi hingga sem Jogi kilom sisya ki hingga sem Padabda ka bor Ay ka jingang nood Pada jinggawai John Balari Kalong ka basa iso Haga doon nood Kamen siyam Jungo Gilbert Baga jingim Jogi kalong
kaba ay nuksa ya ki marjan marpa bat ki kor ki jait baro kawai bakin yo ki kon ki siu sa ka jingem jambi ballang ki bat kumai ay kane ki inga sem kalong tik kom ki inga sem Nazareth badon ke jingre boleh badon ke jingdi buram terko ka trai penslay ko trai da ka bahut jambi penslay ko jingre ko himen ko para hagane ga por ngin yang saki ya ka jimenjur bat ka jingte juban lak jongini ki kon bakinte ya ka ne ga juban lak ya ka ne ga jutang badu jisu bat hangne hakane ka jingle niam le maki baro arngut kilong ki ba kongsan kadba ki pla ya ka jimenjur jongki nginam tuai halakamen siam ba kindon ka jing sotu ba kin pla ya kane ka jingir jongki da ka jing sotu ka ba pura ba ka jingit ka ba scam ha ujisu sangba yang baro tarangut ki be kilaban shongru naga slash spa kin daiko iwe Parlok pilawan lang hangni hakiying jangga balang bakumda hakamat usyakri jangga balang parka kinhun balang utrayun pin skem da kamuhor bakandang yagarai jambi bandrung haganega jing Kyntiew Kurim ukris ukarko karhai yaganega jingit kabatte song yapi daka sakramen bakarpang upenroy bado penkalain yakitu kiba ula penkantang lupa daka baptisma bakuin kanamba kindup lang ban bat shijunom yalaga juban lak iwei pat bat bakindup lang ban shimdi ya barro kidaiti poika poiman ti kumda hakamat kabalang ngakot yapi ban penpau ya kijing tumu jompi ko Gilbert Kharbani bat Balari Syiemlieh hatu piwan syagane ke jingken di Kurim da ka mon balai luit bat nadu ka doinud Klam kano ka jimpin por ngawan ka mon balai luit hatu pikloi kadba piai hagalindi jang ka jingken di Kurim banya it badya buram Marcel kadba pidang ngakloi hatu pikloi ben pediang ikikun daga jingi kadba ai uble but pen he pen san yiki kat kum ga ainu kris bat kabalang jongum ngakloi Wei bakade ka mon jampi ban kale ya ka juban lak jang ka jingken di Kurim bakui to yaso ti ka mon jampi bat to pen pau ya ka jimmenjur jampi hakama to ble bat ka balang jongu nga ngau Gilbert Kharbani ngasimya phi ko Balari Syiemlieh balong Kurim jonga akular bene bat phi haduk ka jingyap lasuk ni chitom laduk ne ruspa la phikoj le phipang en ije phi balman buram ya phi baro isngi jingim jonga nga ka Balari Syiemlieh nga Syiemlieh phi ku Gilbert Kharbani banlong ukurim jonga nga kular banyaine bat phi hadu ka jingyap lasuk ni chitom laduk ni ruspa la phikoj ni phipang ngan e yapi bat ngan buram yapi baro kisngi jing em jonga ublei jongu Abraham ublei jongu Isaac ublei jongu Jacob ublei bela penyaso yaki kimi kipa temen jongi ha paradise un penskem bat kerku hau kris daga jubalak kabab pilak kle akamat kabalan bakumda ya kaba ublei upenyaso lang enom don mano ban penyaklan
Tongin judat. Tongin kerku ya utrai ke jing snongu Ya ya utrai. ublay. Kotrai ko kerko ya kini ke sati kibangi kerko ha ka kerteng jame ta ai ba ki tu ki badeng ya ki pindon barabo ya ka jingshan ya markelian ta ai makin le ya ka mon jame bakin ya imlang barabo ha ka jingsu ka jingya bha bat ka jingi ipan ya kini da ukris utrai jame Amen. Ko Balari Syiemlieh dengan ane kasati kesenjat jonga jingit kajingbat jutang jonga ha kerteng kupa ukun musim bakut Ko Gilbert Kharbani priangnya kan ye kasati kasinjat jong kajing e bat kajing bat jutang jonga ha ka kerteng kupa baru ko baru mensiem bakut. Da konsumen ko para ki ya yeng baro gin tapti jam agane ka por but aga ju ka por Gilbert un benga Kia long kawai kum shing system om de shu sama kira kira long kira ba long to ni dua yang kita jadi ada di depan ba kan ega dengan jujur tadi dalam proses dan bo ke ideal jodoh boleh to ni kota ba yang jadi ngai ke di perlu ada di pun ada Babaro ki Kyrgyzstan kinang roy man kasngi hagajing im kabakut ngi karpat imi gutrai Ngi kerpat imi kutrai. bamen kirkhui kini ki bayaso dagajing Kyntiew Kurim kumba mila kirkhui hagajing yak nonglet Kurim hakana ngi karpat imi gutrai Ngi kerpat imi kutrai. bamen ai ki hagajing ya iit bajanai kajing suk kajing ya shaslam bagajing keman hakikun kikti ngi karpat imi gutrai Ngi kerpat imi kutrai. Babaro ki kisam kristan jungi kenting shan de kajing rublei bagajing it IT ladi ngi karpat imi kutrai Ngi kerpat imi kutrai. Ko blai trai gendra to mi isne ya ni ko jome to ya salam ta ka jin Kyntiew Kurim to ya rap ta ki patinang ro ya ka jin ki bagajing job ta ka jin trai ka ya ka jin jo jo ya ka jin ha be na proi ka ka sni bagi ya ke dolan ha ka jin to men bene da ukris utra jome Amen. ko para ira duai ira rashane ki Pagkong ganda kasi ni Jong Gajin Pedian, yaw Jisu Christ, hati ka sa Jong Tingalo ni Takasi, na maro Jisu, ulong, ubang patuloy ni, ubang pelong ang kaway, paninda kung kata, nina, ba, iya umupati, paninda, ayeti, pakin Pedian kung kata, kasi ni Kala, jingi, pakin Pedian, yaw Jisu, upalong, kajingdor, pamayan, hati ka sa
Supaya siang. Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang hon ha ublay upa ba don bor ba ro to try playing chinkyan giti chongpi daga ga chingaro ko brom kerteng chongu ke chingmen toyingi bede ka balang ko chongu baro ko we
To pediang ko trying ikerpad yaga jingay kabang ila terwa katba la shon muhor yaga juban lak bakintang jang ka jing Kyntiew Kurim bat kumba ka jing spoon jamehi kalong ka tenrai jang ka jing Kyntiew Kurim to ai ba ka jing suma suker jame kan bitin lindi yaka da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon rengkat batpim Rengkat batir. to Kyntiew yala ki donut Kyntiew ki shautrai. tongin ya aingu ya utrai ublay jangim Ka shong hok bat kadei. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadai ti jangi bat ka jimpeni miyangi hamalla ka pon bat ka jaka ban aingu yame ko trai ko pa ba koin ko blay badon bor bat bam jikut Nabamela saindur ya ka jutang Kyntiew Kurim kum ka lingkor batiang jang ka jingya de jingmut bat ka jingte bamla pin pra jang ka jingsuk knamba ka jingid bas nur bat basaiso jang ki nonglei kurim bariubale kanla ban penmi yakikun ki bamme kam kum ki jamehi da ka jing suma suker bat ka jinga e jame ko trai mela pindap ya ka nega saindur bamayan ba katba ka jingka yakikun kawanlam ka jingite nat ha ka prate ka jingka arsin yaki ha ka baptisma ka ai ka jingroi ha ka balang da utrai jangi Jesus Christ da u lembat ki angel bat ki koid baro nirwai ya ka jingrwai ya ro yame bat ni pen bana klem sangem men ko para hakene ka por ka bakendang tam tongin IT sa siya sinia ka jingim jangi siya ka bor tray kam jangamen siyem bakuit rengkat baduni upo bat kawain tongin ang IT ru ya kini kikun jangi kibala yalong kawai bat kilapen bana bat pla ya ka jingi jangi hakamat ka duan ka tupat hakamat jangi bakil kialong kawai bat kikalalong ki ingka sembatimai Iduay na do ka donut, baka jingi do Chris kanang roy hapo jangi. Ay kamen siyem utray kanang tray kam haganeging ka sembatimay. Bakin long shisha ki bakuit. Bakin light na kino ki jingtut ki jingvit. Kinang light loit na ubam men uksuy do kray. Uban wan ban pinchutam pinsajayaki. Baka bor jisu, bor jung men siyem bakuit. Bor ya side lem jangi rikuit bat kamaria teisoti. Kanang yarap ikinikikun. Ban job halor kino ki jinge. Kaba ki akendu haga jingay lenti jangki ba kinang kin mau ya uble kinang kin mau ya jisu bat kinang sha ya umen siem bakuit ban pasiau haki naki po ki por hakamat kino ki jinge bat ki jing shitam ki jangki bakil long ki kun ki baslur dap da ka jim pen slay jung men siem bakuit ha ka ni ka lip mat dashisha melong bakuit ko try kata may jong ka jingkoy barom namar katang ikarpadya me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ga umje halo jangi bakin kalalong yangi kammet bagas nam jongotrai jangi u Jesus Christ Hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu badaka baingu yami
ula kedia yawu badulai halage senran u ong toshim bato bamna kane pi barro namar kane kalong ka medjanga yakaba enaiti naga benda jumpi haka ju kadukam endal alayabam ula Syiemlieh ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka halake senran u ong toshim batadina kane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai badbam jekut yaka ben penmi naga benda jumpi panaga benda ki babun naga benda ka jingmap ikipop to leya kane bankan mau ianga Kosnam bakardor jungu Chris sait kuid yaga neki inga sem kabatimai pen koi pen kia ya ki bapang ki beshitam ya da yang inau bamen kajing maya jong kajing eight Kata sin bangi bang yuni hukum Bat mi dila kami kakuri Mi penraga jing yang jong mi putra namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia pat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi dai ngwai dem namar mela new yangi ke babet banya ha ka ma jame bar ben chakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke bayo benda ha ka met bagas nam ukris ngilong ke bala penyat le kawai da umen siem bakoi Token mau ko try ka balang jungme ka bla priang hasatala ka perthei bato penjanaya ka ha ka jung ej rangkat ber Francis ukpa buku jungi Wilbert Marwain bishop jungi ka kanhon ke bishop badbaro ke lengdo token mau ye ki shakre jume khamta me ye me pa jong ibalari bat kumjuru ki bahingasam jong ki baro arngut ki balaklat no na kane ka perthei Tai bamaki baro ki bialong ka wei badu kun jung me ha ka jung yap kum ka jong u kin yalong ka wei ru badu ha ka jung me pad jong u to kan maulam ru ya ki hinmen ki para shinrang bad kindei ki bala yoti ada ka bakar men ya ka jung me pad bad ya baro ki bala klad no ha ka jung isne jong me to biang ya ki shaka jung shakak mat jong me तो इसने यांगी बारो ngi कृपाद यमे बारिंगा बुका मरिया तो सोटी बाकुइत कंगमी जंग ब्ले वो जोसफ बाकुइत कोरिन जंगा कि अपस्तोल बाकुइत उद्बरो किरिंग कुइत कि बाला पेंगस्ने बा यमे पतंगला पतंग इन लोंग की बबिदबान या बिंदालम हक्का जिंगिम बमजुकुट उद्बांगिन यरो पतपंदोन बरोम यमे दाव खुन जंग में ओ जीसु क्रिस्ट Dawu lembadu badhau Kalong hame uble upa badan bo Ake jingelong kawe jungomen sem bakun Baro keburam bat ke jingero Junom la junom Kohimen ko para nginang duwai ranggat bat ki apostol kumbau jisul hi kaya kaneka jing duwai ba riubale ba siso ba kiniki kun jangi kilong shisha kiba dap daga jinga e jangutrai ba ki inga sem chungki kalong shisha ka nuksa baba
nagabinda jangi nagabinda kasnanga tao barokawe ka parish barokawe nagabinda kiwe pat ki kun samla Ngiduai nagabinda bahor ki beri ki bapan ye ki jingduai nagabinda jangi don ki barake ke sngi ka don ki batiapang ha ki hospital ai bahor ki beshiminda ha ke mas kinangyo jingai ke jingar ku lemba ke jingduai kaba ngi IT hakamato trai Kopa jangim ubaha bening kalong ka bakui ka kateng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin daw ubaha bening toay ang iminda ka jimbang jangi ka bahalagas ni batama ini ka renkang jangi kumbang irungi mapi ka bales niyo yangi padwadalam yangi siya ka jimpan shoy rey to light ini na ka basin niyo Kikilindo ni duai halo jompi minda nagabinda ka jiman ba jinggerku halor ki inga sem jompi baro ki pait nang duai jar ha kamen sem jompi bagi ni ki kon gini opedia ka jingai ka jinggerku halo joki ablai da ka bor bakrao jome mela tau ye ki baro na ka suda badhaba mela buranti ya ki jing stang janga partay maria mela tau ya ubriu bad ka briu ha ka dor jomehi me dabu ya kakendai kum ganung ya rabam la kalashu ya ushinra kanang ba kinomlong shu ar henre kawe kado but melahikai ba ya kaba melamon ban pelong kawe om de ben penyaklad lanoru ablay me ubala pengandang ya ka jingtai song jang ka jingkendi kurim da kata ka jingmaya ka bakrao baha ka jutang Kyntiew kurim mela penilo pa yaga sakramen jangu Chris bat kabalang ablay lemba jome la pinya so yaga kende hawshin rang bad yaga ta ka jingalong lok kaba mela mang na domening kong mela ai yaga ta ka jinkar ku kardo bakar pang yakaba om shimla pindu no namar ka pop ten rai lani daga rai penrem janga jingsle te peit minda da ka baspun yakini ki shakri jame yakaba mela pinya solang ha ka jinken diu kurim ki bakar pan ba en pin kalain yaki da ka jinkar ku kardo jame to pa halo jangi yaga jinga e jung men siem bakoi parengat ba ka jingi jame yakaba tese ha ki donu jangi kinla ban yaine hok ha ka jutang Kyntiew kurim to ai ba ka jinga e janga jingi ba ka jing suk kanchong sa ha kane ka kun jame ka Balari Syiemlieh batai bakan bud barabor ya ka nuksa jong ki kinde bakui kiba ya ki jingero ya kilarwai ha ka jingto bakui to ai ba utunga jongka u Gilbert Kharbani wen shania ya ka nadu ka donud kanamba da ka ba ukubur ya ka kum ya ka ba ya rengkat kerdan bat ka nongyo pateng lang ha ka jingim jongka jinga e wen sumasuker ya ka da ka burom kabade hok bad ba un yid ya ka barabor da ka ju ka jingid ka ba ukris u yid ya ka balang jangu temenda atrai ni karpad rit yame to ai bakini ki shakri jame kinyaine ha ka jingid bad bakin ri kendang ya ki hukum jame bala pelong ya ki kawe ha ka do ba ai ba kin paushna ha ka jingya bad jutang jangi bala pen kalain yaki daka bor janga gospel ai bakin yang saki ya ukris hakamat ke beriyo baro ai ba en kerku yaki daki kon kikti pad ba en burom yaki kum ki kimi ki pa beriyo bale ba ringkat lang bakin yap yo i yaki kon kiksio jangi padenda kila kinjo shaga jimpura jangi sngi kisnem bakyang nud ai bakin la ban poi shaga jingim jangi bala kerku badsha kahima beneng da ukris utrai jangim Amen. Nama kejongmi kalong kahima Kejongmi kebor kaburom Junom la junom Kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pede gi pop jangi henry yaga jingai janga balang jame bar ha ka jing spoon jame tai hakaya ka jingsuk bar ka jingetli kawai katkum ga mon jame mame ubaim bado batsensha junom la junom
Amen. Kajing sukutrai kandon rengka betpim Rengkat bat biru. dap daga jingi do Christ tongin yaingu markeliam. Hakumi uji Yesus Kristus ukun lambro jongo belai belak dia ia kamet belak play ia kasnam bangindup im ia ka jingim kabapura so kita ke belak korsa ka jingkawai jongo ukun lambro Por pediang kominian tangki badai nakakun hun balang katolik ilaban pediang ujisu hak kominian berkuat. Gitu batik
Tongin niya duway. Sa siyasin, ay tiyak inikikun siya kakti yung utray.
bakin dap da ka boru blay bakin wad ya ka boru blay bakin im ha ka boru blay da ka bor jang ke ne ke jinkinia ko trai to senran da ka jingits bun jamme ya ka ta ka ba mela seng mela bu ha ka jingi bit jamme kumda ban perlong ka wei ka donut ha ka jingit ya ki tu ki ba mela la pinyaso ha ka jingte song bakui badia ke balapsa da uwe upu pada ka wei ka kuri da ukris utrai jangim amen utrai undon rengkat bat pim Rengkat batiru. ngu ya ka kle jampi kerpadi ke jingkar ko kerpang na utrai to ublei uppa bam jikut unri api ha ka we ka donut ha ka jinga it markeliang ha ka jing suk ukris kan shong happy but kan yaisa barabor ha ka yin ka sem jampi amen tolong pi ki balakarku halaki kun kikti ki ba shem jing tengen halaki lok but ki ba yasuk but ki bryo barra amen to pelong ki saki ha ka parte ya ga jingir jungoble pakumda ki ba shem jinjar but ki ba kardu ki ba yo mad ya ga jing spoon jumpy kin pediang yapi da ka bas ngongu sha ki ying bam jukut jungoble amen badu blay badon bor barra un karku yapi barra ki ba yalum lang hangne uppa baru kon baru men sim bakuit amen ya lesuk ban pen bana ya ka burom jengotrai da ka jingim ka jompi Yesus ya Insyaallah mata kendiat hangne lingdo ada kata berangut kinong lik kurim bagi suntuk kisaki kuan bansain ya ka register Ya it mi markeliang kumbangang
Herói o trai, herói o trai, herói o trai, herói o trai. Ning kong ning shabe, aku aban ai ke jing kublai. Ya ublai trai kenrat, nak benta ke jing its buon ke jungu, yang iwei pe iwei. Kendai benai ngaladan hak po imei, kendai senam hak po banglajan dap kendai senam. Imei imdan shu. Bat hakerta kabakat wais nam tam ipa imdan shu. Henry uji su dan rengkat bat nga shijing im jonga. Bat nga ai kublai shibun e utrai jisu. Hakani klipmat. Kajing sngo kabakrau ru kalet si imei pa kibala ai ningkong ya ujisu hanga bat kila penhe pensan ru yang hakabalang Catholic kani kasngi ka ulong kumni nganget bakade kajinga saat kabakrau jong imei pa kublai shbun e ko mei ko pa be i jonga nangai kirku yang ina jong kublai shbun bapila pun nakayanga bapila Yai senran yang hadu kabakut kajing em kajong pi hadu kini kisiru kumju kidan ru shibon kipaya hakajing em kajonga Father Joby ibadai spiritual director jongi ila tre shitam met men siem na kabata man pen em ya kamen siem kibriu idei ru mai iba pen kalador kajing em kajonga da kaba ila play lat yang bangan dan bentalang hakani ka retreat center kum iku waka ujisu ha gospel jong Yohanes ulaong nganam ino kun sweat ipi ngan wan biang shapi bangan let shukpa an sapanuk pa yaway pat nong pentingan bari uman siem bakut bada shishau man siem bakut badan hapo jong I father ula tre shitom ila kurku kedo bar ula ai men siem yang father pi lelong shisha ikpa men siem ha ka ching em ka jonga kublai shibun father na ka banta ka ching ai men siem ka jong pi mat ki jing duai jong pi man la ka por kham tam e ka yukres bakho man ka singi pi duai na ka banta jonga kublai shibun e father Nicholas parish priest jongi na do ka singi ba pi lawan ha ka parish ka jongi PGI sendan but I men siem de kitian de kam ki jong pi kublai shibun e father na ka benta ka jing spun ka jong pi na ka benta ka jing I men siem ka jong pi bon sien ru ha school kumi headmaster PGI rap yang aman ka por ha kino ki benta kublai shibun father ki jing duai ki jong pi na kan ngapan pau ru ka jing sngongu de ki bahayeng hasam jonga imadu ikini jonga iba sendan yang nadu ka por bang Ïathoh ka jing tumo bah jonga kikimi bakikini ki jonga baro kikimi kha kibakha kihinman ki para pila ai men siem bat yarap met men siem yang hadu kani ka klipmat kublai shibun e ki parlok para jo jonga baro ki staff ki colleagues ki badan rangkat lam hakani ka por bahi kailang bat nga kublai shibun ni ka jingwan jong phi kublai shibun ni ka jing ai men siem jong phi ru hakini ki singi ki baladap ngakwa ban pen pau ke jing sngongo ka bakrau ki FMA sisters nadu ka po ba imei ipa kilaklat dei maki ki ba sendran yangi ki bal hashim yangi kum ki khon ki jomki kublai shibon nadu imada provincial wat lai imdanang ni dei lai ka kit ka ti kamon ka ti ka diang na ka benta ka yeng kasam ka jangi
kublai shibun manaduk kitu kisngi kibalale haduk kan ke klip mat pila yai senran yang i pi yang i kum ki khon jong phi hi kublai shibun ye phi ki sister badan hangni ru kumju badi ki bam dan hangni ki jing duai ki jong phi kublai shibun Also, I would like to thank the SABS sisters here in Mauklam, Sister Liti, Sister Agnes, Sister Anima. Also, a very good friend of mine, Sister Judith, Sister Martha, though they are not here. A special thank you to you all for making my day a very special day, along with my husband. Without you, this place, this church wouldn't be so beautiful. I did not expect that today the church would be so beautiful with your decorations. Thank you so much, sisters. And even more, it is even more beautiful when you pray for me every day. You used to remind me and used to tell me, you used to make me remember that you have been praying for me. So thank you so much, sisters. Your prayers are even more beautiful. Aku aru ban ai kublai imei jo ikurim jonga ibadan rangkat lang bat ngi kublai shibun mei nakabenta ka jing ai jong phi ikun jong phi nadu menta kasi kumbang ala kula rahmat keduan ngakumbang ala kula rahmat ujisu nganyai nganyai sendan bat i nakabenta jong i bat kayeng kesem ka jonga kayeng kesem ka jong ka bathamai ka jongi kublai shibun mei kublai shibun ru nakabenta i chest Kharbani ibala yarap subun mensim ya kayeng kesem ka jonga hakani kasi Let's see, pimtip hindi lara shibet pinalit hiyeng pinyu I kapandal ibala yarap subun mensim di chest Kharbani padlangim dan pisah ndai ila yarap idi mai ibala yarap subun mensim nadang shadong aku aruan ben pau ko jing songo ko bakrau ko jonga nakabenta ki co-workers jong ka retreat center Nada iba Marcel Savio iban barbaro klem da jaker teng kublai shibun nakabenta kajing dan rengkat jong phi bapila yalam nikijing duai ikijing ruai hakani kamas bakut wat lada kapor kabekem hendrei pilala ban penshanga yangi hakani klip mat ki umat jong akim de ki umat jong kajing sumusi ende ki umat jong kajing kemen bat ngamla ban set Aku akan penbau ikajing semua kau crowd jangai Kurim jangai Gilbert Kharbani kublai shibun ikajing ai mensiam ka jong phi kublai shibun ikajing senran ka jong phi nadu kasngi ka bang giladan benta ikajing kublai shibun ba bun sien hot kidan kijing thot hangnia hangtai hendrei hi ai mensiam yanga hadu kane kasngi bat ngilapin Haduk bangin apoy keduan kedupat kejong blai kublai shibun AFP ngaku ban baru sa sien kejing kublai nakabenta jong phi baro kibadan hangni bat kibadan hayeng ru kibadan penkre ye kabam kadi nakabenta jong i kublai shibun nakabenta jong phi baro ublai un kurku kodo AFP Nega sengi bakamen jong I Gilbert bat Balari ngi runa kaliang jong kakenhun jong Retreat Center ngi ki para betrelang ngi apreng ong co-workers in Christ ha kaneka Holy Redeemer Renewal Center Mauklam ngi singo komen sikadai pada kamtame na pedengki para trelang jungi hakaneka retreat center jungi mentagedeka sin peningkong kiba kini berarngut kamtam menta ba kila pendep ya kanek sakramen kinlong pura baro arngut ki co-worker lek singa fata jubil apa tai mene te menta baro arngut kin solong pura ki nong trelang apo retreat center te ngi dap da kejing kemen ba makikin ya sno te ka we kejing sisha ru kalong kumne hapa ka samla nda kala syong kurim wala da kate nong trei makanaru kan salong kumi
kan sa don kipor ba inom la syuk ban te ngaong kumne ya i Gilbert uhap syim i benta lade hakani kerja center benta lade bal benta jong Balari hakapor badangri kunret por ba imla ban tapi hap long te ngilong welcome the sacrifice kalong double Henry gajing jinglen lade kan mi kiso kibah kerhai ha kajik im jong pi bor arngut te kibah yang sem jong piru barok khoi kin se ui yakata te Balari kumpa ipa jong pi la tresi tombhan kena kapanta ke balang te kedai sepanta jong pi buat Gilbert unyarap banteng yakaba ipa jong Balari la tresi tombhan kapanta ke balang namarba ni kiba la ui ya kajing tre jong i ngitip kumno i tre na kamta kapalang te kumtaru nga ai men sim ya pi ba kajing kurku ba kajing yai kershan kajing ai men sim jing ai jing mut kajing petin lenti kajing hikai kajing sensar jong umen sim bokui kandon berabor ha kajing kasem jong pi ba pinang la ban yai peteng ya kane kajing im ke ba pi la sedang menta umau jam ubat thmai ka bunsin niong ka wedding lene kajing Ïathoh ka de tang menta kasingi re menta kasingi de tang kajing sedang jong kajing syong Kurim kajing Kyntiew Kurim Bishop Victor sisin niong Syiemlieh kepor kalian wa Bishop iong ka Kyntiew Kurim Kurim ka kur si jing im te pisilong kur si jing im wa kur si jing im kam tame ha jing long mesim tengi nakal yang joki coworker ngi duai ba ngi nang yai duai na ka banta ka ne ka ying ka sem jong pi te kum ka we ka dak barit khot ya iban lam denti ban wan chane sekmat rekat bagi barakat i coworker penwan lang hene hajan hadin ba i Balari i balam nanti i ai ya kane kajing ai nakal yang gejongi dekat bari fadaru te ngetsai shondur kane kajing ai kade ka dak ba pin sak kan mau nak penta jong pi bro arngut ka ba nalor bangi ai hangni nda pilap plit pin sasiam ka kam pa pi hable bro arngut nganam pat batai re manta ke ai abdon hangni ba pin dal plit hayeng lai sai na sisi pin si o kane kade ka kam jongi arngut bangi haban le ma de subha Balari father batlang ya kane wat ai hai hakini arngut ki parlok ki jongi koni in ai Herodi koni berbanyang kokar jengi wan subhawat ki kokar berakhat in kublek ti ngin sondur hadin ada kublek ti congratulations si Tikar baki ne ki para coworker kita yang kublai te ko bahi yang hasem barakat mo kur marwen kur Syiemlieh bat kur Kharbani kur marngar barakat pi yo yakin ki kun petiup singi hadu kene kene tang ai kublai buram ya pi barakat wan sondur Father Rashid, Sister Agnes is here.
God bless you. Kaburam hok pa bat hok kun haman sim bakoi umarang pa manikong kunju mental barapor jenam la jenam amen kurut kuitamu Yesu nul batlem jeng Maria ko Joseph bakoi ko engel berkir kuj baro hak teng pa berkun sim bakoi amen.